สุขเป็นใจให้ยิ่งพระนาบังคือคุณงานวายอาตรายเมเทงามดันนอนกุมาเมลาทางามโยยิงเด้งอาตรายคุณนูงานเนAngel dia kawan na ding kang ding ban pi ngam snow ding shu hakani cover pay atrai mete ngam dan lok kumami ngam yo ying bling atrai kum nungan le angel kawan na jing kang teng ban pi ngam snow ding shu hakani cover pay ngam snow ding shu hakani cover pay I'm gonna clap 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 I'm gonna snap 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 I'm gonna clap I'm gonna snap praise the Lord When the gates are open wide, I'll be there, but Jesus said, I'm gonna clap, I'm gonna snap, praise the Lord. I'm gonna fly, fly, fly. I'm gonna fly into the sky, oh, praise the Lord. When the gates are open wide, I'll be there, but Jesus said, I'm gonna clap, I'm gonna snap, I'm gonna fly into the sky, praise the Lord. I'm gonna zoom, zoom. I'm gonna zoom into the room, oh praise the Lord. When the gates are open wide, I'm gonna clap, I'm gonna snap, I'm gonna fly into the sky. I'm gonna zoom into the room, oh praise the Lord. Here I come jump. I'm gonna clap, clap, clap. I'm gonna snap, snap. I'm gonna clap, I'm gonna snap, oh praise the Lord. When the gates are open wide, I'll be there, but Jesus said, I'm gonna clap, I'm gonna snap, oh praise the Lord. I'm gonna fly, fly, fly. I'm gonna fly into the sky, oh praise the Lord. When the gates are open wide, I'll be there, but Jesus. I'm gonna clap, I'm gonna snap, I'm gonna fly into the sky, oh praise the Lord. I'm gonna zoom, zoom, zoom. I'm gonna zoom into the room, oh praise the Lord. When the gates are open wide, I'm gonna clap, I'm gonna snap, I'm gonna fly into the sky. I'm gonna zoom into the room, oh praise the Lord. I'm gonna clap, I'm gonna I'm gonna clap, I'm gonna snap, I'm gonna fly into the sky. I'm gonna zoom into the room, oh praise the Lord. Ini ada kasih mah. Ngan tapik tik tik tik, ngan rakik tik tik tik, ngan tapik tik, ngan rakik tik, ro yutra. Apa kerap neng ngan play, ngan don ring kat baju su, ngan tapik tik, ngan rakik tik, ro yutra. Ngan leit ban her her her, chatay shal er er er, leit ban her chatay shal er, ya ro yutra. Apa kerap neng ngan play, ngan don ring kat baju su, ngan tapik tik, ngan rakik tik, ngan leit ban her chatay shal er, yutra. Ngan leit ban rung rung rung, say yeng trong nè nè nè, ngan leit ban rung say yeng trong nè, ro yutra. Apa kerap neng ngan play, ngan don ring kat baju su, ngan tapik tik, ngan rakik tik, ngan ban her chatay shal er, ngan leit ban rung say yeng trong nè, ya ro yutra. Atray kasuk ni jingwai, kae na kasuk. Ba kae mat, kae na kasuk. Đó xây xiên loại khăm chấm loại suki shop đó đây đó ngăn tha kik ti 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 ngăn ra kik ti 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 ngăn tha kik ti ngăn ra ya ro you try have a curve of neck and ngăn tha just ngăn tha kik ti ngăn ra kik ti ya ro you try oh
งั้นเลยบัดเฮร์เฮร์เฮร์ชัดเลยชัดเฮร์เฮร์เฮร์งั้นเลยบัดชัดเลยชัดเฮร์อย่ารออยู่ทรายถ้าบัดคือดับแดงกันเลยงั้นเลยวิ่งกันบาดยิสูงั้นทาอีกทีงั้นรักอีกทีงั้นเลยบัดNgapa ya semua kasur yang pipa buat kan? Ngapa ya semua kasur? Saya siento nginya poi biar segera cut ke balai. 1, 2, 3 ngan leit ban rung rung rungใช้เยงช่องเนะเนะงั้นเลดban rungใช้เยงช่องเนะอย่ารออยู่ตรายถ้าว่าคือดำแดงกันเพงั้นเลดเร่งกันตอนยิสูงั้นทาอีกทีงั้นรักอีกงั้นเลดbanเฮฉันเลยฉันเอะเลดban rungใช้เยงช่องเนะอย่ารออยู่ตรายถ้าใครมาพูดกันอยู่ไอ้กันพัดเด็กกระปะนี่เอาไปยิงข้าวเงี้ยรวายคำย้ำWay, la, ngan tha kik di, ngan ra kik di, ngan tha kik, ngan ra kik di, ya ro you try. Đập neng ngan đi, ngan lên ring cắt ba kis, ngan tha kik di, ngan ra kik di, ya ro you try. Ngan lên bắt hair. Ngăn lên bắt hè chân đây chân er ya ro you try. Ama cứ đập đánh cắt đi ngăn lên ring cắt ba đi ngăn tha kik đi ngăn ra kik đi ngăn lên bắt hè chân đây chân er ro you try. Gini ban rung mình tao mà ngăn lên bắt rung say yên trong nè ngăn lên bắt rung say yên trong nè ya ro you try. Ama cứ đập đánh cắt đi ngăn lên ring cắt ba đi ngăn tha kik đi ngăn ra kik điใส่เสียนมาngăn tha kik đi ngăn ra kik đi ngănเลยบันเฮชัดเลยฉันเอ็นngănเลยบันรุ่งใช้ยิงจงเนยอย่ารออยู่ตราเป่าอย่าสูบหักสูบยกพี่ใส่เสียงngăn tha kik đi ngăn ra kik đi ngănเลยบันเฮชัดเลยฉันเอ็นngănเลยบันรุ่งใช้ยิงอย่ารออยู่ตรางั้นโยบัตทะพอละบักลาบังอ่ะงั้นทากิกดีงั้นรักกิกดีอย่ารออยู่ตราอย่ารออยู่ตราคำสุดประจำอย่ารออยู่ตราอย่ารออยู่ตราอย่ารออยู่ตรากันน้องวันกว่าเล็กเป็นไงตาจึงทับกี่ประจำกว่าเล็กเป็นไงÔng lang ya ro you try. Ya ro you try. Hallelujah. Ya ro you try. Hallelujah. Ya ro you try. Ya ro you try. คำย้ำ ya ro. Ya ro. You try. So kan wai ni sekat yang jongnya jongan yang hallelujah mo. Yin ong magi hallelujah. Dengan saya walang magi bilang ya ro try. Hallelujah. Ya ro you try. Bo, sekat yang ngagin ong hallelujah kini kin ong ya ro you try mo sama hamdam. We are live. Orang lagi ni emang ya semua wafi we are live. Ya Roh Israel. Baru lagi nak ya Roh Israel ini haleluya. Ya Roh Israel. Haleluya. Ya Roh Israel. Haleluya. Ya Roh Israel. Haleluya. Ya Roh Israel. The Lord, hallelujah. Praise ye the Lord, hallelujah. Praise ye the Lord, hallelujah. Praise ye the Lord. From my head to my shoulders, my knee to my nose, I praise the Lord every day. My eyes and my ears, my hands and my feet, praise the Lord every
every day when my mouth goes. I'm gonna praise the Lord when my feet walk. I'm gonna praise the Lord when I smile on my face. Praise the Lord, God made all of me. I'm gonna praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Here I come stand. From my head to my shoulders, my knee to my toes. Praise the Lord every day with my eyes and my ears, my hands and my feet. Praise the Lord every day when my mouth talks. I'm gonna praise the Lord when my feet walk. I'm gonna praise the Lord with a smile on my face. Praise the Lord, God made all of me. I'm gonna praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Come down, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. आज thắp đi vào jam utrai. Bueno badan hak ni. Dan play đấy nha. Bập canom yorum hanta. Bập canom yorum hanta. Ada bop kesudah sah. Akabor babibin ya. Lay bib yorum hanta. Bop kam yorum. Bop canom yorum hanta. Bop kam yorum. Bop canom yorum hanta. Lada bop kesudah sah. Akabor babibin ya. Lay bib yorum hanta. Bop bib yorum. Bop canom yorum hanta. Bop kam yorum. Bop canom yorum hanta. Lada bop kesudah sah. Akabor babibin ya. Lay bib yorum hanta. Borba grey gamba agas na ukulang ron tuan borba grey gamba agas na bordo ukulang ron dan kabor
Piduai, kat kabapis liang piduai, kat kabapis liang haba piduai, kat kabapis liang haba piduai, walada pitang syungai Jisu ang penyang ren, kat kabapis yang haba piduai. Puji suap kayak pipa nak kenteng kejongai kata unai. Idon lang ni jeseng dan nepeng jong pipi dan nak kejong ijing don kam. Desi pipi kun kena piong ngadan kam kabor mengalong kena tips ngi man ko ngu email duai heni kabor. Desi don kime pa jong i dan kam kabor kejing pelkia ni kejing pang. Kejing ruang pengiruan kat kabapis yang apa piduai pen yo mat. Duai de kejing ngai ketien jong blai gitu ibat duai dan kam dan kejing ngai. Habang irwai ni jing irwai kan kabor hang nemo. Jing irwai biang blai jing mun ni kejing irwai. Desi ngi siyo kejing duai piduai ke men siam jong pi ni kejan met blai yo man ai kejing dan kam. Kat kabapis yang haba piduai, kat kabapis yang haba piduai, walada pitang syungai Jisu ang penyang ren, kat kabapis yang haba piduai. Kat kabapis yang haba piduai, kat kabapis yang haba piduai, kat kabapis yang haba piduai, walada pitang syungai Jisu ang penyang ren, kat kabapis yang haba piduai, kat kabapis yang haba piduai. Berkat raya berkat raya nanti lebar medan ringkang berkat raya berkat raya berkat raya berkat raya nanti lebar medan ringkang berkat raya. Ruya mitrai, ruya mitrai, ruya mitnyana, ruya mitrai, ruya mitrai, ruya mitnyana. Nguya mitrai, nguya mitrai, nguya mitrai, nguya mitrai, nguya mitnyana, nguya mitrai, nguya mitrai, nguya Milik Calvary, milik Calvary, ang taban niya bli, nguya mitnyana, milik Calvary, ang taban niya bli, nguya mitnyana.
Hangkai hadina, hangkai hadina, layak uno bene, eina marjona, usyahadina, hangkai hadina, hangkai hadina, hangkai hadina, hangkai hadina, layak uno bene, eina marjona, usyahadina, hangkai hadina, uji subati, jisubakono, ngasko ngayoni, adit nakalbi, lamong labisna, ukoit urya, aku masyaya, namarjongna, uji subai, jisubakorno, ngaso ngayoni, adit nakalri, lamong labisna, ukroit urya, aku masyaya, namarjongna, aula syaya, namarjongna. Nya dawai lang ni para mga ni kejan mi dublay yo ban keren yo blay yo ban juga ingi ling ban jing syakri ngi scam yo dan la kajong jing kendu la jing shem dan na jing gi bakmen ri dan jing gi dan jing sukya. Nya dawai pengketang lang try ni gapor. Try ba blay kan rat ni aingu nam tan ni gapor. Nya don lang kum ni try ni kaying bakentang kajong me try. Ringkat lem try bigi parabe ngi don lang hang ni kupa. Ni iya ngi try bangang scam. Kajing syakri kajong ni kejan mi kupa ke paman jingok bila jingok ngi try me step. Ba ni gapor ngi dan lang kum ni try namar bilang ublay. Ju menen minta si bam ikut ko try. Sim ngi try namar bilang kum ni ju. Try ngi dwai pengkentang sim inu ini gihna gi beret. Yang ilang baro try kajing syakri kajong ni baro. Kalong si try. Kebebliang hun hakmat jong me kupa. Ya ingun teki ege baro ngi dwai panding Yesus. Amen. Yero ayu try. Ula kerku yang ilang bagan ni kata yo barosh tiyo. Bagan ni kalong kasngi kabak hado ya kabang inyo ban syakri kom ke jeseng samla. Hakan ni kata yo jong ke samla. Ka jeseng samla jong ke balang ublay. Lu mau ba nong se. Kapediang so bahai pi syakri ke jong try. Ki balong ki nong syarai jong ke balang. Kapediang so bahai pi ki rang ba ki balong ki kpa ki pakan jaman se ma ka balang. Kapediang snow bahaya pigi long kami balong kpa jong ka balang ki badwai na ka ki kon samla maka jingya chaprang jong ka kam ka jong blay pedeng jong ki samla ipediang snow bahaya pigi parabangen ki balawan na ka balang ka jong blay maulai mo sier ba ki ban saai ki kon samla ki ban saai ka choir ka ni ka janmin ni pediang snow bahaya pigi parabangen ki bawan na kini ki balang ki mamarjan ki bedon rengkat ban ngi Way badan hakani ka jeseng ni pediang snow bahaya pi syakani ka yudwi ka bar pufra ka baka jeseng samla jong ka balang ublay lumawa nongse kala yo hakani ka tiyo barosh tiyo
Maka jing ai kublei baka jing pediang sngau bha ka bakar pang ha ka nega jan mer kalong ya phi ki khon samla kibe e jong ublei mar kibe e jong ka balang kibe e jong ka ribat ka jai ben reu mar ka long yeng long sem la da phi ya ja ka lenti ka jong trai ka don ka jing sung ublei una yoban kar khu ya phi ki samla hakani ka sngi ka ba krau ka jong phi bat ngin ya beteng ya ka jing shukri jong ya ka nega jan men da ka banga sngau bha ban khon ya ibas kem bolang majau in yoban puli na ka tin ka jong ublei bat ban ya laming ya ka jing duai tuช่วยกับบันด้วยอันนี้บันพูลินนักเรียนกับจงเบลนักกีอาร์บันตางนักจิงรวยสามกับใบสปาไลฟ์คนได้กับทุกคนกับบันกองเตอร์เดอร์คุมจูนักชิตีสกิเฮบรูแล้วน้องกับบัลไลกับทุกคนกับบันฮิวเตอร์เดอร์กิกันเตียนกิบอองคุมเดอัตรายมีลายิดบันมีลาอิทูยังมีทิพยากับบัชงจงบัดยากับบัยงจงมีสงทูยากับจิงมุดจงนัดจงมียิดบัญญายากับเลนตีจงบัดยากับจักรเทียจงบัดมีอิทูยากับเลนตีจงบารอนับอมดอนกับเทียนเขาทะเลจงานเรียกขมีกุตรายเมติบกับบารอพาร์เมลาเกเรียงานชาดีนปัชขมันวันเมลาบุยาลากตีฮัลโหลจงานกัดกันนี่ก็จิงติบกับพลาเอยังกะลงกับจรองงามละกอดยากาชานุงันเล็กนอุมันเสียมจงเมลาเนชานุงันเพรรีนักมันจงเมลาดังอันคิวชมเป็นเมดอนหังตาลาดังอันสังยาลากจิงเทียหันยามราหักมีเมดอนหังตาลาดังอันชิมยากทับเนียงมันสเต็มบัดกันช่องฮักกิบกุดกระดูเรียววัดหังตากับที่จงเมกันยาลำยังบัดกับที่กมลจงเมกันบัดยังลาดังกองชิชากับจิงดุมกันตับลุบยังที่กับเมียดกันลงจิงชายบารอเสาดงยังกับจิงดุมฮีกัมบุรีนั่นเองเฮไรกับเมียดกับติงชัยกุมินสงีกับจิงดุมบัดกับจิงชายเกียลงกุมจูยังเมชิที่ชิเคเฮบรูแล้วนกบาลายตะขดบะฮิโยนับกุมตากุมบาอุมินเซียมบาโคดวงหากันนี่ก็สงีละดับเป็นสงวยกับเตียนจงอูวัดเป็นเอยกิดอนูจงพีกุมบาหักตาก็จิเป็นขี้บิตาร์กุมหักตาก็สงีก็จิงเต็นจูอากรีคลางหากบักขี้ป้าจงพีก็เลยเป็นขี้บิตาร์ยังกิเลยเต็นจูยังไปกิลิโออีกิคำจงสาวโฟสนัมนับกุมตางาลสงสิสัตยกันนี่ก็พัดเองเป็นเรียวบันงาลองหลักสงีกิบักลาหลักดอนูเห็นไรกิคิมเชมเลยอิทูยังกิเลนตีจงกุมตางาลสมัยหากจิงบิตาร์จงkinom yo le sut cha ke jing ja thai chonga to sumar ko para bangai yo ba kumnur to sumar ko para bangai yo ba kumnur kadon hanu hapi kadonut basneu ke jing bam ngai hakwa phi phai dien no na ublei ba em han rai to ya kan tu parlok halaka sngi kat badang khot menta ka sngi ya ka ba onom pen e yanu ru na phi da ka jing syukur ka pa tu ngen pendam ha ki jing wan trai ji sungi wan ban dem ret ha ki slak jat ki bo khoi ki jong me trai ha ka ni ka jan mien ya ingu ya mi ku jisu mela pela yang ikat ni terai bangin don terai ni ke yeng ke pakentang ke jome bangin yo terai ban syakri terai ya me hakan ke sngi ke pakerpang juga ni ke bakut juga ni ke yudwi joman tau snem ban yo syakri lang terai baki ni ke para samla ya ingu terai ke jinglong rengkat ke jome ya ke jing beten lenti jome ya ke jing im ke jongi bat terai ya ingu ya ke jinglong rengkat ke jome ke ni ke yudwi terai nadu bas dang hadu ke ni ke klemat terai yo i ke kti ke jome teraiคำตามทรายน้ำตะกิมินเซียนที่ประโยชน์บันพายบันมาเด็กจึงเป็นเอ็มเอก็จงเมบัดทรายทุดบัดสแคมไม่กี่ทรายบัดทรายยังงูรุทรายน้ำตะก็จึงลงรังกัดก็จงเมก็จึงเสียงซ้ำลายมาเล่าสเนมาทรายกี่ยบันปลงยังกันก็ยุดวิ่งยังกับบาลลงกลานอัตรายบันเป็นเอ็มยังกิมินเซียมกี่บบนกับบักันทุบทรายยังเอาไปยังหางเนี่ยงายงูยังไม่กุจิสูบัดทรายยังงูอัตรายกลาลงรุทรายกลานบันเคลียปัดทรายยังkitaกี่บาลทัดกี่บาลลอยบันเป็นพายปัดชเมทรายbat aturangi marta tian terakhir ni ke janmian ngi dua ngi kerpat hame ya ke jinglong rengkat ke jome ku jisu haki benta baro jong jing syakri la kalong haki jing ruai ki bekerpang ki bangingin yo akan ke janmian ki jing duai ki bangin yo ban pentip terashame tuju bab terai ke kum kamon ke kum ke jing stan ke jome kum ju terai ke tien ke jome terai ke bangin yo sngo atrai ling bau syakri wa melapan poi atrai akan ke janmian tu pen sle atrai de ke bor ke ding mun sim khu jome bat trai kum pak tien jong me ka pen kan mau yang hang nega jan me trai ba me long blei ubo i yang i kum bang ingi long nyim la ban bu ri trai nak ma jong me mio i ting kren yang i trai kum nung i ya kum nung im kum nung i le trai halak sngi bat trai rap trai haba umen ai bo umen sim jong me ru trai unyo ban yai lai lui ha padeng jong i trai un pen kan du un pen sngo thu un pen shy trai bat trai rap ingi haba umen sim bu khu jong me un kren trai
bangin om pen e ki do anut ki chongi bangin om yale persya atrai yo ba kata kajing bisar kata kajing bitar ke chome kan lap yang itrai rai trai rap yang bangin pen ko ngu trai ka mon ke chome ha kajing khot chung ka tin ke chome ka ne ke chan men trai pen sle usha kri chome kur khui ke benta baro ke badang sa ni IT ngi shania ban ngi pen kentang ha ka kerteng ke jong jisu badon bor amen. Play shibon bas kem bolang majau yiga jing pulin na kaktin ko jong play ba ka jing duai ba ha ka ni ka por ngin yo ba ni ruai lang yiga jing ruai ka ba sau spa sau puwei ka jing ruai ka ba sau spa sau puwei kong kum ne Chris u captain don bor u yalam yangi ngin om grandong AA habu khat yangi langim yo I buram bangin yo aden tungin board klem ken ran den shaprang hukum utrai shaprang sheri jingkular shaprang jing sawa kan reu shishangin job ba Jesus e man nga songbaban khod ya music team bagin yo ban yalam ya kan ga jing roi ban ngin ya roi lang da ka ba yeng ha kan por Kristu kapten don bor uyalam yangi nginom krendong habu khot yangi langim yo iburam bagi yo nadin tungin but klem den randin Shaprang, hukum utrai. Shaprang, syari jingkular. Shaprang, jing sawakan riu. Shishangin jobat Jisu usim. Lasoi dan ulaben kelon bun hajar habanging yang skem Jisu unda unken dajing shnur ngikawe walam umensin nginang yai gut kanjings Shaprang, hukum utrai. Shaprang, syari jingkular. Shaprang, jing sawakan riu. Shishingin jobat Jisu usim. Kawe lama jing job klem sange ban her ya kakut usai ta in tom ngin pen pra Chris kapten bakrau tang kun job berthailen jing jam jong ngin bodin Shaprang, hukum utrai. Shaprang, syari jingkular. Shaprang, jing sawakan riu. Shishangin jobat Jisu usim. Lagat makar hengi Ipkan om neslem Dajing bengin budlang Ya upat bab neng Risalang barosar Midong shun upen Ngin be
nadin klem sangen Syaprang Uhukum utrai Syaprang Syari jing putar Syaprang jing sawakan ring Shishangin jabat Jisu usin Kon samla be bat rengkat bat ki parang bengej baro ke jingrai shemen siem ka khodingi banginang tur shaprang hapdeng ketma bangite bauble ulong rengkat bat ngi ngin long ki nong jom hagani ka por ngini yo bani dwai lang ka jingdwai ka baneng kong ka kwa ban bo kumni ka jeseng samla jong ka balang uble lo mau ba nong se kalau pelong ya ke youth week malau snem makanya ke youth week ke bar pra leng makanya ke arpu pra tali ke snem bat arpu pra tali ke youth week ublei ulat rei shibon ki kam ha ke balang ula penem shibon ki ben sim ki bakodor ki bala yang skem hado menta ki bala tei ki long yelong sem ki bala long ke jingger khu ya ke balang ki donru katu kane ki bala jano Kibendon lang bagi ni kita yau kaki ni yudwi kibala dem mentangim yo isu yaki hon ndai ka kam ka jong blai ka nang ya chaprang ni ai ngo yo blai nam ta ka jing trei jong ke seng samla kam shimla trei hi marwe klei trei rengkat bat ka balang rengkat ke jing tep jong ki pa ka balang ni ai ngo yo pi ki khon samla na war pi ya ta ka lenti ka bade u blai u kar khu ye ka jing trei ka jong pi bat parab ngai be da ka ni ka por tung ni ka shan ya ka jeseng samla lang ba ka jing duai bo blai no sei ki samla ki ba kodor ki benang la ban long ki no ya ket ya ba ka kam ka jong blai ling ba jong ka ni ka yudwing la mi ki samla ki ba no ho ya ka jing khot ka jong blai par ki ba don men ta ka kam ka jong trai Yen dwai na kami taki nong kit kam. Ngim lakal man apan pao bat ay kublay. Na kami daw sketri. President ke EC members bat ya pi ki volunteers ki kon samla baro. Ki bala treasure chirhem. Na kami taka kam ka jong blay. Na ka ching dwai ka baning kong ka bagin yoban dwai ka ni ka por ka long. Bangin dwai ya pi ki samla. Ya ka blay unyo ban bat scam ya pi. Kanong kot tang hakani ka yudwing. Ndai pin long ka taki samla. Kiban long ka jingkar khu ya ka balang la shala sisngi ma phi pin long ki no ya ket ka kam ka jong play kan ha ba ki ter peng ka jong phi ya ka ba phin yo ban shakri yo play ling bai ka kam ka jong play la ka long ha ka ni ka balang wara ka assembly baro ko wei ngin duai na ka man ki tu ki samla dang don chi bon ki kon samla jong ka balang ki bam pat ithu yo jisu ko mo nong penem ngin duai bo play nyo ban kta ya ki ligila donna ka diga te yo jong ka yudwing lene donna pedeng jong ki bam wan ro ka diga jeseng yudwing ngin dwai bo man sim jong blay un yo ban ye kendo ban ye shem ye ki un yo ban penem ye ki men sim ki ba kodor ba phin long ki samla ki be yai ne ki ban long ka jingker khu ko mangalong ba phin long ki dong ye ba ye ken ye ka kam ka jong blay dong ne karshan kar pang ki kon samla hap deng ka jing ai lenti jong ka badan thma dona pedeng jong phi ki ba dona ka jing do jingker men pila dep i ki jing pule ki degree jong phi ki be he pim ba don ka kam ka jang ko mangle sngo men step ye ka khubor ka tien ka jong blay dong en ngej kem how jisu u balong nong pedem u ban ye lam ye ka jem jong phi man ka wei be ka sin jam haba phi nang man ni out rai pinyo iya ka jing job tungin yo bene dwai lang try jisu be I jonga nila wana ka ni ka por ya ka ba yo ban sngongo ya me ya ka jing try jong ka jeseng samla lang bagi snem baro ki bela le no ko try kile try reng kat bat ka balang kile try reng kat be ki long ke long pa ka balang ya ingo I ka ben sim ka jing kongo ka jong ki ko try ban nga dwai ya me ba men ya lam ya ka wai be ka sen jam ka jong ki ya dwai ka ni ka por ko try nam ta ki be ket ya bai ka kam jo me pedeng ki samla
กำลังก็เป็นสุขก็ตรายบันในบันวานบันจงอบันเป็ดบันครึ่งยี่กี่คนซ้ำละน้ำมันนี่ละกี่ไว้ปะก็ไว้กันรำไปเองไอ้บอร์ยี่กี่ก็จริงไตรก็จริงก็จงกี่ก็กำก็จงมีก็จีสุเองกันลงก็จริงกันคุยก็บาลังกินไอ้ก็บลายจีก็บลาเปียงยี่ละดียี่มีเขาก็เป็นเสียมก็จงกี่แม่นบัดสแคมยี่ก็จริงเอ็มก็จงกี่บักก็จริงชักรีจงกี่กันนกดนอตังหากันไอ้ก็พูดจงก็จริงชักรีก็มันก็เจ้าสังสำลาก็ตรายกี่กำกี่บักเขียกี่สหาบักก็ตรเป็งจงกี่บักกินลงกี่น้องยี่กระชันกี่น้องยี่เกตยี่ก็กำก็จงมีแล้วก็ลงหากันไอ้ก็บาลังแล้วเนี่ยก็เซมลีบารอกเว้ยเนี่ยดวายก็ตรายแบบไม่มันยอมเป็นลำมันเป็นหากิจริงพูเลก็จงกี่หากิcollege ke bagi don ki university ke bagi don ki kam ba pher ba don pa deng jong ki bam pat yo ki kam ki jam men yo ban is nei ban ker khu ya ki ko trai nga dwai ya me ko trai na kam ta ki ben sem ki ko do jang ki samla ki bam pat I tho ya me ki khon jong I ka balang ki khon jong ki para bangen ki benang jngai na me ko trai leng ba ka ching trai jong ki je seng samla ni la ban reach out ya ki ko trai ma ki du kin yo ban ma ya me u jisu bom nong kenapa kita peyeng ke jong iki perabangan kita kita peyeng ke besok bagi betap ke jengkemen apa ki kon sam lagi je me ko try ke yeng ke sok ku jisu ben ni da IT ki kom ke sam lagi ti ke bedan bor ke jong me ha ke kerteng u jisu ni dem bani dwai amen usia kri jauh try bala pen kentang ya ke ni ke jisu ula dep an pen kentang ya kan ni ke jeseng ke kiti ke jauh try basa tangga wai ke jing duai ke ni ke por ke long kum baga balang ke juduai bro bodam ta ke pra bangai ke bidana ke jing pang ke jing sitom ha ke ni ke jan mer ko mo pailang jauh try ni ne ken mau ya ke pra bangai ke bidana ke jing pang baga jing sitom baga kiti ke jauh blai ke dia ban kta ya ki ni oban mat ya ke jing pen kia ke jauh try bale se dona ke ni ke jeseng pila wan kat baga met ke bab sitom ke jauh pi Wanda ke jinget ya ke jing duai utrai uni oban pin kia ya pi pin mi na ke di ke jeseng pin so tho ba ke jing pang kala ham da ke med ke jong pi kala do utrai ula pin kia ngi don u blei u don bor le se don manu ki ku ban ye tho da ke kerteng pin long lai loi ben ye tho ke ni ke por Dong ile sngo Kong Mercy, Kong Merrily, Ba Anderson, Ikon Jong Ikong, Individuals, Atu Dang Don Show. Hon, Dang Don Show, da kertang in ra kan ko pol da piken mau hon, ngin duai ki, hon ngin duai nam ta jong pi. U bleu yo I ba pi yeng, u trai un yo ban ker khu yo pi, ba pi la pani ka dak ba ngin don ka jing shitom. Tungin ni dua ilang dah kejinget bagi tiga jong utrai kini oban kini ki kini kapor ko jisu be jong angi wan manem red dah ki slajat ki ba khoi ki jong mi kini kapor ko utrai mi oi ki khon jong mi ko utrai ki beda nak jing pang ke jing sitom le ya tho ya kerteng jong ki kini kapor ko utrai nak bandai ba Anderson nam tai kong Mercy thank you nak bandai kong Merrily Khan nak bandai khon jong ki ne bidites nak bandai kini ki prabangai ki bela yang nak cakap besyong mana tu kan peni ya kedak bagi don ke jeng sidom lene ke bah yang ke bah sem ke jong ki go try ha ke kerteng ke jauh Jisu benanasren ke don ke jeng kia ke don ke bor ke rabe jong angi kerpat ya me ba meni snei ban pen kia ya ki go Jisu ben ken mat ya ke jeng pen kia ke jong me ken yo ban plai ke kamba jong me ba me long blei ba don bor ngile dwai lang da ke jengen ha ke kerteng u Jisu amen Para bangai biye jaga ni kapor ngin yoban ya lompat ban wani ke syakri ke jongi da ka bangin lom ya ke jingkan show ha ke ni kapor bat kat bangi dang lom ya ke jingkan show nga so ban khodi music team kin yoban ya lom ya ke jing rai bat ke volunteers ke ban lom ya ki osher ke ban lom ya ke jingkan show so ba fin lom ha ke ni kapor but on the day ban lom ya ke ni ke jingkan show nga so ban khodi ba ya slang stay belong advisor jong ke seng samla in yoban duai bat ban gantang ya ke ni ke jingkan show
Bakrau bottom day utrayu play. Bakrau body mahu. Bakrau bottom day utrayu play. Bakrau body mahu. Kitil kalama chinga rokan kil. Shahu sinjongi. Bakrau bottom day utrayu play. Bakrau body mahu. Bakrau bottom day utrayu play. Bakrau body mahu. Bakrau bottom day utrayu play. Bakrau body mahu. Kitil kalama chinga rokan kil. Shahu sinjongi. Bakrau bottom day utrayu play. Bakrau body mahu. Uday usir, isir. Uday utray, itray. Uday jisu, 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 jisu. Oh, uday usir, uday usir, uday usir. Ukisir, uday utray, itray. Uday jisu, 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 jisu. Oh, uday usir. Oh, amen. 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 Nhân hoài tham rằng. Amen. Tăng sĩ kinh kiên cái đi cái chữ hoài. Amen. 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 God smopae. Jesus la pelanyanga. God smopae. Jesus la pelanyanga. God smopae. Jesus la pelanyanga. Ngan waya roh hallelujah. Jesus la pelanyanga. God smopae. God smopae. Jesus la pelanyanga. God smopae. Jesus la pelanyanga. Jesus la pelanyanga. Oh, God smopae. God smopae. Jesus la pelanyanga. Jesus la pelanyanga. Ngan waya roh hallelujah. Jesus la pelanyanga. Soitan late la kumyanga. Jesus la pelanyanga. Soitan late la kumyanga. Jesus la pelanyanga. Oh, soitan late la kumyanga. Jesus la pelanyanga. Ungan waya roh hallelujah. Jesus la pelanyanga. Soitan late la kumyanga. Jesus la pelanyanga. Soitan late la kumyanga. Jesus la pelanyanga. Soitan late la kumyanga. Jesus la pelanyanga. Ungan waya roh hallelujah. Jesus la pelanyanga. Ungan waya roh hallelujah. Jesus la pelanyanga. Ungan waya roh hallelujah. Jesus la pelanyanga. Tôi đuổi. Úc ba ji bhav neng. Kini rap rock lon me. Pak jir khuru lon me try. Patak jing ai jiru kapdap biang. Kapalai ni tra ben wan kat ni hak yeng mutai jume. Ba yawan chakri ben mani tak men sem di sisa baro. Try don ben ta bakra ben try.
sebentar nak jadi secretary kalau ai saya kam je try jisum ai ngun ta we can try jisum nak kui ki met mesin try hoi ta ting ai je me lawan ru ni kejan met singkat ru ki met bepang tom jing ekit dengan duai kitin duai nget kimi nak yang mutang me be khia kran ta jisu ki duai nam tani pisab lebu ni pelajing show dekat khu me yak jing tray jing tak baro mina la ban kersan ya kam je me try kam tam ki parawet kita ki kam ki ba kumno ki kam kata ke jing kular je me kalong lang tam ini kita kalang tam je me try haka met do je ba kam tang mesin itu war kan tan di pisab belum ta ba ki seng samla ka bitri kam ki try mami try don ka try kam tam ya kam mission ye ki khal asnong time ni ti je me try je su be me pelek ki jimut berkhat bar ji rap di pisab pilan mami ai ka bor kita don kat me try je su ke podang sa yang melam sekretari menurut pon ai kubur di biang nanti jadi wifi dalam menurut yang kita teng Yesus pan amen. Kublai pon bal ya kajing duai hakan ya por. Di ni semua you play nak kami dagi kon samla ke baju ai kajing sekretari lengba kajing ruai kajongki. Hagan ni kejan met ni dan arteli ki choir ke bangin yo snow ke bagi kon samla ke yo ban ai ke jing shikri yo blay leng ba ke jing rai ke jonggi ke banen kong in yo na ka balang ni ki samla na ka balang blay lo mau ba nong se ba hadien ka tangin se yo na ki kon samla jong ka balang blay na mau lai mod sier ba cho ba kini ki samla ke yo ban yeng ban ai ke jing rai nga so ba ban khot ye sketri jong ka balang lai dei don ka nu nu ke pen tip in yo ban ai ke jeng pentem mat hadin jong I khodro yo sketri jong ke seng samla in yo ban ai ya ke jeng pentep la ne ke jeng kren dia ban kong ne ka liang jong ka balang ni pen pau ju song yu blai nam da ka zu khu jung bat ka jungat ka jong ya ka kam jung hani ka balang ka jong I kam tam ai ngo yu blai na ka bra chu fi ki samla ki blai ban rakhi ya ka ni ku yudwik hani ke teo baro sitio kum ka balang rengkat ba mafi samla ni penpau ju songo yu blai namang yu I ti ke jung blai ba blo rengkat bingi la ba ni jing sekri jing baro jiseng yalap ki bli ban pelong habreng hagini ke teo ki min sieng ba koro bli ban wan pa chu trai bat ki tu bli ban mat ki jing penkhia ki met ki far jung ki ka brom ba ki zero kolong sau namang ki ke bro bo trai la le ha jing sekri ke jing komik khon samla te na kaleng jo balang ngai khublai kerpang fi khon samla ba tu ble nukur khu fi lon rengkat bat fi ha bu pinala ban sekri khamba su trai hai simon wan jo jem ko jong fi kum jo ngai khublai na kaleng jo balang daru ki hep ki baret ki khon samla ki longkme ki longpa ho ki pastor ki ben rengkat ngi ni ke jarmen kham tam I pastor barwel khasati ban sa ai ko kubo apreng ji ni ke por ji ngai khublai fi pastor ba tu ble ko khu fi por te chim petip na kaleng jo balang ki long kum ne ga ji seng dong ha ni tu ban wan kata ka art fratrek ha ni si palai kan ha ga dong mi kan long kan om long sa te kat kum ka program la bu ha ga yeng zo ki pra ngai ha ni kan long no ha ga yeng balong ji seng khna te ga dong sam ngi ka ji seng dong kan long ha yeng jing kong ridalen thangkeu bar ga dong sa the ka ji seng dong kan long ha yeng jing kong ba sailang kurba kini ji seng bar ki long ha ka pon rusteng te lakar pa ki pra baro nakini ki jiseng dong nakini ki dong ba fair ba pi chong bisa ba pine poilang sin ki jiseng dong kram kan long ka jing kerkhu ya ka yeng ba preng jiseng berkum juru nam ta chung pi ba poi sikini ki jiseng dong te khani tu ban wan na ka leng jong ka balang play jong ka assembly jong balang play megala ba sam kala pen ba ya ka ni si kom ka NBC Sunday te khani tu ban mo baro si ya ban rakhe ya ka ni NBC Sunday ti don ki program ya pen ba na ka leng jong ka men step hani banwan ban kren di ba Morgan gasnga ba ga jiseng ga basi jistang I pastor SD khamo flang inwan ban ai ga sinkran ti khot yapi provide baro nani ga palang ji ho kat ki bala ban wan ban don ran kat ban wan kum zo hani ga jiseng ban hani ga tu ban wan ratien blawai ga jiseng ga so je men step kum bang ji don ga jiseng roi ba sha jingit ha ga tu ban kong zu banai ti kum zu ru ni ga tu ban wan ga di ga tu ban kong zu banai tin dong ke jiseng doai ba sha jingit hadiem bela dab abla wai ke jiseng ba shpo ba jemen stem ti ki don ki churwa shemen sim ha to habar ke ba
gila bo hang tu bande tela don kinu do pramai ba piri kwa bande tu ki jorwa shaman sem phila ban le kum ta hadi blawai kini ki jisang te kerpar ki rangba chu step committee ki so ban ap sipo hadi blawai kini ki jisang ti tang di jiptep tu len kru tinggi angui beli ni kerjaan miet kat ni don lang ni por bang sekri lai lui kerja cukup try dia aku beli kerpang pi way don ni por adu ki hebari don ni por ki long bi long pa kerpang ni samla kan ni dika yudwik pen yu sanding aku beli kerpang da jong pi ka tayo boros tio ka por hi pulut manga su thu pi la benur tu si min pen kot ngai kilamat jingker khu bang nang yo ban mar jingker khu te ngai ku beli kerpang ru ani pon tai i paso baru khasati baru ki bakran menem set menta ji sagi di bingla don jibu ban khot akan snem la lej ten rei ti dawam la ban kyar te ni ai ngu beli baru ki poi menta i si snem tang simnin long la lino khla paso pasto si snem chaban ta la da poi menta ni pa ni ngai beli utmui pin dari jan mi bangin yo ban mat jing thun ba jong pi ngai ku beli kerpang ru ini para samlan ka balang beli maulai mot siar kemudian hang ni lalu nem step kita mendapat rujuk yang subhai pi bat ni lesip tinggi para bagai ni pi bagi print tu nongkuar ketika dong nongkuar ketika wen ketika dong pun apa ka balang ubli mulai mot siar ke dalang ni borok ni ngai kulir pang tanjong pi ngai kijing ruai wa penai ke long ke jingker khu ngai beran ni mentau snem bidu menin lapan su meneru ngile boni jrai 7 cm si benta bangyo banya dan mentalem ha ketika jing tap si spa snem jrai 7 cm snem man Raja Arpusa ko si pas nem gandap jo 7 cm te kum ta mata usnem bunjing ra bi ni ruai ki ruai kerpang ki di ruai 7 cm ubri ker khu ling bagi ruai ba pensia banai te nyai ku kerpang nam ta jong phi le se ki badai ka sin ko le si poi hne la ni ki anu no kun balang ni pim dei ki kersan bi ni ru dai ku kerpang mata jong phi te ji kerpar ta ni ki para samna po mulai saban apa den balawai ki ni ka cheseng kumlong menem step abang yu yud bi kumne nginum klet ya kam jing po khar arsnong ka kam ka bakhya shibon tana ka jing samlang itrei kala yar prat ka jaka ka area la yar bha dekat ka bangla ila trei ubri la pli galat kham tam ha ka lockdown le banrung shibon ki jaka yo banyaram te ga dealing ba ju yud bi kan ki yud ba arpu phra ba yud ba arsan bingidam tingla perkhat bat ki nong ikit ki snem galej ya ka kam jing seng samar kat ban ngi be don lang nin le ayu na ismat ya rai lang kuwei taka jinget yo ngitri ka kam kharar snong ka khya shi sha ka kam ni humishan mi ngetrai de wonum klet ban bojing doi kat bangin ri ikan ma ni de ka yud week ka ba pen kha ya ka kam po kharar snong kan ma jing doi de na pedeng ju pi para bangai ni kar pa la don ki nunu ki jan jong pi ki ba pimju ki brang bha pen kam ba jule hi kan nu ki snong ka bangi yo bani rap ka long ka jing ker khu shibun ni wan ki snong ki lesi pi pim pendon kam chi jai ki dang ba re mi ngi pek ni lung ka men siem ni wan ki pedi ki ni jan bi on pi ki ni on pi ka nu ka jing ki men jong ki te hi gar pat adang don sepen poi na mati brai ke ban khamrang ni so bi ai ker pang ya ko ke snong ka ban po khara snong te kumbala ker pat men step ru ngapen so ne ru ni ba ka je ke bol bla na po ka step committee jo jeng samla yo on petip api akan ni ka banai ban wan inyo ban le visit apo puni ya ka jaga lingkhatri thi ka commission ang thi ka ba I ba shan bolang khan win secretary jong jeng sama jongi external le I don ang thi la slem le kut banya le la du arja pra kon jo seng youth assembly na tu ki don kon lockdown ngila sa teng ka kam tem tau snem nyong bangin le ku num num ta ban wan te re ka ha ba gi sngi ki ba gi por puja kum le ya ma ki bon sama gi la yang tu ile kut bat ki ngila ong kata ta jing do le pet ten re ondeng laya mut benta pada ka do kala long arsha pada ngasus ne na ta jong kat tu kat ni ki badai hok sha ban yo le kim don lat lam bon pem no am nai pem dan ki para bangi bigresan makam de milik kai milik sang subha kam de tengah bo jeng kepat api subhan la da long ka api la banyarap lam da jongki dak pisa pila ban ni kedua nga ke jiran kam da jong kat tu kat ni ki ba duna ga jingyo ki ba jali lang seti kata kalau ngaji pat di kerja seng kadang dan biang saya sebut pun rio baje di kerja seng ka ba kado joni ka yudwi ki di kembalapan program I ba
wan badi doloi badi missionary bahapa gati inyo banwan keren sibet tingi karpa soba banya wan tilang sibet be karpa di kita long bala kini para samlar mulai di bala bansa ya wer lai baro kini di badah ni ya wer pi baro kuble sibon Kubleshiboni kini kejung pentip jong kini armut ki sketri na kabalang ban na kejesen samla tiga sobhaban khot ya kini choir ke ban yo ban ai ya kejing rai kumbala ong de sketri ni sngo yu play ba kabalang do jong play kejing rai shemen sem gandap shis pa snem ba men da ka jan mi ru so yu play bi samla kin rai na kejing rai shemen sem ka samla jong kabalang play lo mo ba nong se kin rai kejing rai san spa kadal But para pengen nak balang mulai mos iar sans par fundrio.
Ringan minot klem datang Hadu pandawan putra Kibot ring minot gantang Ay nong ruyaki un ay
You roy you try na ta kan ki artli ki jing roi. Amen. Kat bau Yesu paruan ini ai trei ha ka lingkha ka jong u ban penem ye ki men sem ki odor. But ha ka ni ko por. So ban ai kublei yo pi ki kon sa baro artli ki choir pila pelot ye ka por. Ban hi ka ye ki ni ki jing roi u blei u nyo ban ker khu la pidan ki kam ka jing trei jong fi ki jing pule ka jong fi ka no ban no ka ba pile u blei u no yo ban penan kam ye fi na ka ban ta ka buram jo. Bạn nghĩ là bôi ha cái quay bắt cái bên ta cái bạn nghĩ snow ya cái tin cái jong ublay cái chia sẻ samla lu mo ba nong se sa chi sen pat ni piang snow ha ya pi pastor barrel capacity rengkat badi khun jong i ki bala kongu ala ne piang ya cái jing khot jong cái chia sẻ samla ba pin don rengkat bad ngi ha cái ni cái jan me bin ya samlem ya cái tin cái jong ublay cái chia sẻ samla kal pelong cái jing dwai be cái jing sha jing it la shibanai tam na ka ben ka ni cái chia sẻ ngi ngai bo men sim jong ublay ni ban trei bor ba ha cái ni cái por ba ngi yo i ya cái buram cái jong ublay pastor kublai shibon ya ka por ka ba kodor jong pi ite ba pilong pastor ba bon kam pi pen piran ka pastorate ban pen oi di pen men dai ke balang hang ne ha kapsar kom ha nomen song ha mau ken ro ha mau yong bat ki vai de kom ban riu nyau tali ke balang ya ka ba I in sayo kam sao in sayo ban ye thu ti ni ai kublai ha ka jo ko por I dei president jong ka mission board ki kam ki babon ha na lor ka kam ki dan ha ka pastorate ko jong I dan ro ki kam ki ba khia ha ka link ha mission u bleu la penon kam bi la long ka jingar khu na ka benda jong a shimet nga long ka jingar khu shibon pastor ke jing dan kat ban ye tre rang ka ha ki benda ki beret I be dan benda bat pi u bleu na yo ban kar khu ye ka kam ka jing tre jong pi ba de ka yeng ka sem jong pi ka jing shikri ka ba PPI u bleu na yo ban ker khui ke men sim ke ba kodor ba ha kani ga jan men I ngai scam ba uble uni ban pendan kam ye pi ban ngi khot ye pi ha kani ga por ban shem ye kani ga por ban a ye ga tien ke uble ha chua bingin pai se tin ke jong blei ngin ye yeng lang baro ban ruai ke jiruai ke ba saus pa san phun riu tangat khot ke benang kong ka khoros bat ke khot ke ba khado ka jirwai ka ba saus pa san phun riu nya rwai lang ha ni ka por ka ba manta so bha ban yelam ang ka khot ka benang kong ka khoros bat ka ba khado samla samai lam saus pa san phun riu ngayat ringkat bat Jisu uyat ringkat bat nga ju ino yang ada lele usyong hapo jonga usen Charlotte yang ngayat ringkat bat Jisu marwe ngayat ringkat bat Jisu marwe ju ino yang ada lele hadu riau galili bat Jisu yai ngayat ringkat bat Jisu marwe Yong bajur ki wan sho jingat pelom kishlei ju ino yang ada lele tang shi kentin du try baro ki jem jai jai ngayat ringkat bat Jisu marwe ngayat ringkat bat Jisu marwe ju ino yang ada
Sông Galilee ngài rình cứu ayat hi ngài ayat ringkat bat Jesu marwe Subhanallah. Ngin yo bantuai ngela sngongu emetrai na kabanta ka por ka bakodor ka bingidon kumne hagan ka yeng ka bakantang ka jome bingin wan man ruai ban roi ka kerteng ka jome bad kum jol trai ban shasko lam bagak tien ka bem ka jome ngi ya me ken go trai mar melong ma me unong penem na kabanta jongi ngi don hang kham tam gi khun samla ki bi ya jong ka balang ke bam la ker khu ker pang ken ko pa ni ka snam ka bakodor ka jome ngadawan ban pen kentang no ya ka por trai ki ti ba ki jing don khat ka jome ken ko pa wat ino ingi ya ka bentai ka yo ban pusan lam bagak tien ka bem ka jome ken ko pa kan long ka jing ker khu long ba ka jing prasad uman sem khoi ka bor u jome hai ka kerteng ka jong chi su ngi da dwai amen. Let's go comment shi ka dia na ka banta ka ne ka si ka bakar pang jong pi ki kon samla jong ka balang ha ka bayo ban pelong ya ka ne ka youth week bat ka ne ka dei ka si ka bakun ha ka jing dei jong ka jing shakri ka jong pi yo blai ngai khu blai ker pang na ka banta jong i kong bli balong kum ka men ka jong ha ka jing trei ka kam ka jong blai ha ka jing ya chene bal chatai ngai i si sa i dei ka prabet ka bakodor shi ka di kabi ai ka babhatam na kabanta ka kam ka chong blai ai khu blai ro na kabanta I pastor in charge I pastor omeka I badai I pastor in charge one ka balang ai khu blai kerpang na kabanta jong I kumju na kabanta I pastor one kit one yang ro ibiyok banya don lang ai khu blai na kabanta jong I ya phi ki longpa ki be ye ki banga buram shi ka die pim shimla dei tang ba phidei kirang ba ha ka balang philalong ro ki long pa chi sha ki balong ka jinggar khu na ka banta la ka jong ka balang ba ki prab nge ki be ye ai khubla ye phi ro ki long kmi ka ba kodor jong ka balang bat kham tam e ye phi ki khon samla kat ni Pila pendap ya kan jeng ka bagantang ka chong play habang apet ya kan por ka bomanta ngala ikum ka jeng sengsar ka ban ngi imat kane ka balang kam slam shu aki khandiat tali ki ski ka ban sawan ki slam ka ban sawan pin sayo ya ka circle ka bopura na kan ka balang ka phi phidan Ngisngok men bengi don hakan ga klemat ka bamanta ban shakriyo blay ba ublay ba krab ublay ba don bor ngem hagi por ki ba shiga de ko ki prab ki be ye bat kham tam gumi kon samla ki ba kodor ngisngok men shiga de ni don haga por ka ba kodor bat ka ba kong san tam jong ka long briu man briu bat ka ta ga de ka por jong ka jing long samla han re mla ban len ka por jong ka jing long samla kadai ka por ka badon kam shi kadai ero ban ngau thu bakat no ngilong ki basron bat ki jingyele ki bon ka bing yak dan tilang ba bat ka bing don kam ya ka si ka jong play ka biyo banyalam na ka banta jongi ha kadai ka por ka bamanta nga kwa ban yapusan lang ba ka ten ka em ka jong play ka banta ka mga kwa ban yapusan lang kon ha ka janmit ka bamanta kadai Naga kitab ki kam ki apostol nakal nong ka baar punyo ladingi pule na du khat ka bad khandai adu ka baar pun riu bad kum joro ladingi continue ban pule naga khat ka basau par adu ka basau pusau reina ka benta ka por ngakwa ban pule yakini ki benta ni ka tin ka joblay ya ka khat ka bakhandai hadu ka khat ka bakhat ar ka tin ka joblay ka ong kum ne Te habalala penlek no bon ski bat ka jingat ding ka dalong menta ka bama namar kan diam sha jing et kala la palat no upol ulas nang baula ong haki korang ba ngayo I bagane ka jingat ding kan salong lembat ka jing mensau bat shibon ka jing do om tang ya ka jingket bat ya ka ling rei ya ka jing im jong iro rei uta urang ba shispa Ulakam ko ngu yau maji bad utrai kaling banya kita ki aka balakren upol te sapang te namar kata gajaka ru
Namar kata ka jaka ri lieng kalalong kabom bit banri telang hangta klem kambuan kilaya kentu ban mi no nangta lada kumno kila ban poi hadu pioneers ban ri telang hangta kabalong ka jaka ri lieng ka kret kabapai syapang syatai lamengi bat syapang syati lamengi ublay unda yok ban kerku ye ke jing pule na kanika tin ka jong ublay hakane ko por bat kanika kalimat ka bomantang so kemenru bakini ki pramit ke bi ya naka balang ka jong ublay na maulai ki badai nangtai naka dong nongkwar pio benya don lang kanika por ka bomantang so kemen shikade e ban ngai ko ublay ye piru kerpang haga kerteng ka jong utrai jisu kane ka benta ne ka tin ka jong ublay ka bangala pule kadai ka jingcia ha ka jingide jong ka jingyat danti ka jong upol ka baulami na ka benta jong ka pali kadai ka por ka bakut ha ka jingide jong ka jingtrai ka ministry ka jong u ha ka balatian bisari u do kaiser ka baudai ban lek kam tam na ka jingyat danti rengkat bat ki arspa nyau pun reungun ka baudai ban yat danti de kaling kanai ka benta ni ka tin ka jong blay ka banga kwa ban pen song nong rem ha ka ka por ka ban ya pen pai ha ka ka kalimat ka bamenta na ka tin ka jong blay hadin ka jingyat nanti ka bobon ski langba ka duriaw Mediterranean ka ba u apostol Paul ringkat lem bat une way na peringkirang ba shispa o bangitip ubalalay unong yalam na kamenta jong upol baudai ban lek sharom ringkat lem bagi kato ka nengot ke bali lek lang haga jing yat nanti ka jongki kila yo ya kata ban lek ha duriau berkelapoi hagi benta jong kanika kret ka balaang kabadai haka sinong lesia kablen gi pule na kaktin ka jong blay bandai nangne baka story ru kastang kabang kwa ru ya kata ban ya puson hakanika por bat hakanika kalimat ka bamenta kaktin ka jong blay kabang la pule kay tu na ka benta jongi ublay lo hukum na ka benta jong pol bat belskau ya une orang ba shispa ringkat lembat kita kebiar lek lang haka leng ke bamu usang bar haka ba ula pengen mau nak benta jongki wang ba ubrei ula pen pa bula kren nak benta jonga bagata ga don ga jingma ladang ngaban mangi ngimi nak ga jaka lemar ga don ga jingma ga bakrau om dei tang nak benta ki jingket ka bengi don rai ga dairu nak benta ga jing em jongi baro Hanrai ginong ya jong kata galing kem shamla kwa abal snap ya ka jing kran ka jong apostle Paul kila ker isi kat dai ban namar ba kila kirki kila mi no ka ga jaka ber kili yat lanti ha ka jing yat lanti ka jong ki kila mi no nang tang nga kwa ban ong pra bangay being kini gede ka jing jia ka jing yat lanti jong ki priu ka bang kwa abal snap ya ka sur ka jong play jong ki priu ka badon hapreng ka jingkerki jong ka jing em ka jongki kiba kwa ban pen boy no kam kloi yo apostle Paul chapa Rome bat kam tame kiba kirki sikat bang kwa ban snam ya ka jing grand ubriu jong ublay ka jingkerki barabor kadai ka bangim kadai ka bamcu ahilat ingi ban perkhan ka jingkerki barabor kadai ru ingi bangim cu pensyong nong rem Kibriu ka bakerki kilong kumtam. Bat ka bakham sngeu si kalong haba ubangay ukerki. Kamut kwa banwat ika jinglam ka jongblay. Ban kwa ruban ngap ika sur ka jongblay. Ngadway ublay ka nika por ka bangidon hadi ka yeng ka bagantang ka jongblay. Kum ki prab ngay ki beig ngin ngap ban ngin shaskor. Ya ka jing pasyaw ka jong men sem ko jongblay. Hagi donut bat higi men sem ki jong habat ka jongpi. Bat kam tam ya pi ki kon samla ka beig ka ba pi don kam ban shaskor. Ya ka ka ba ublay kwa ban kren na ka banta jongpi lang ba ka por bak ka kenta ka ba mentang. Ngakwa aban ya pek akan dikatin ka jong play kumno bekini kinong song ling kinong king ling kia kendo jing bar kendo iki eryong ha ka jing yak nanti jong ka jing em ka jong ki
ki don lai tli ki benta ki ba ai ka jing hikai na ka benta jongi ki ba penlong ro ba bol sen ngiru ngiasham yagi juk ka jing kendo ha ka jing yat nanti ka jong ka jing em kumbajia ha ka jing yat nanti jong kini kenong yat duriau kaktin ka jong blay la dingi pule ya ka khot ka bakhat wei ka pen kan mau yangi ya ka ne ka benta rai urang ba shispa ula kham ka ngu ya ki maji but you try jong galing ka bumur kata asya yalam bal asya pen snow la asya pen bor yaki ha ka ba kine ki bru ka ba kham tip ki ba ki expert ki ba ya duriau ki ba kham tip kham pa ba pol la asya yalam ha ka jing pen snow ka jong ki dai show aka sur ka jong blai la asya yalam ba kla de ki bru ka ba tip ki ba ki expert urang ba shispa ya thogak tin ka jong blai udai uba in charge wa pek kam lam ya kata ka jing yat danti ka bagi dai ban yat danti ban mi ne ki benta jong ka ne ka great ban ki dai ban yat ka jing yat danti ka jong ki bakin poi sharom ban ha ka por ka ba me ki yat hang ta u apostle paul pen sgau na ka benta jong ki han rai ha bol pen sgau na ka benta jong ki kem sham la kwa ban ngam ya thogak tin ka jong blai ban gilas ngam ya kajing batai jogi beri ke bakham tep kimaji kidai ki beri ke bala judan haduriau man ko por ban king ya kaleng kitrai jong kaleng ke badan ka ji kli le jong kaleng balai ke nas ngau dan kam ban ngap you apostle paul kimla ngau dan kam wala de ka dei ka jing kran ka jong u ka bau kran ka bal pen ngau ya ka ei ka bau play ula kran na ka banta jong ki balai saya kijing perkat kajung ki kidai ki babon bahwa apostle Paul Ukraine kamta lese kandai kajing kwa jong uban pensem ya kabun yang bisyara kemat jong taiser kabu dai ban le chapa rom kim shimla kwa kila kirki shi kadai barki kwa ban mi no nangta pitem para bengai pi bagajing kirki barbor kabala ban yalam yang abadi pi bengin yat nanti lengba ya kajing ki babon ki bengai ban yat nanti kajing em bala dingim kwa ban skap ika surga jong blai nginom la ban lait ni gabugum kita ngin ya kenduk ngin ya shem ha ka jing im ka jong i ngakwa banong wat ki expert ru ki bala ju ya ha po duriau wat ma ki ru kidang fail kadau ka long namar kim tip te ka ei ka ban jia ka bala shai kim tip dia kata ka ei ka ban jia ka jing nanti ka jong ki ba dei tang ublai ubatep ka ei ka ban jia ha ka jing nanti ka bagi dei ban yan utip ya ka banta ka bala shai utip ya ka banta ka bala shisni na ka takadaw ublay ukran how brew jong ublay na ka banta ban pensau na ka banta jong ibabon bagi dei ban snap ya ka sur ka ublay ukran baduang ngas ngau ngo ublay tangi brew shisha ka ba e ublay ki brew ka ba snap to ublay ki dei brew ki ba snap barabor ya ka sur ka ublay ukran pra bangai be hang ko por nga kwa banong ngi kom ki priu ban kom ki khon ke joblai ka ju don bon sin ka por ka wo blai ukran he lamba ka sur ka ba jem ka jong u wa yangi ki warning ha ka jing yat nanti jong ka jing em ka jong ha ba jong pi ban nga kwa banong lada ka ublai ukran nga ba pi ladingi cross yo lan ban ngim kwa ban snap ya ka sur ka jong blai nga kwa banong ko ki prab ngai ki be ngi yat nanti lang ba yagi horgen jong ka jing em yagi elang tari ki bila bani syam mani kendo ha ka jing em ka jong ha ba ka jong pi kabanta ka baar ka jing kai ka bangiyo ha ka jing dai na ka ka jing chia ka long mdai tang ba shailam bakla ha ki ni ki reu nang ki reu tem kabanta ba ka tin ka jong blai kai thoingi la ringi pule na ka khot ka bakhanar ka ong shailam bakla ro ha bangi snap ya ka sur jong ki babon kena samla kham tam le dei ka por ka badang khamret ka por ka badang dei ka ta ya ka bani san bani herangkat bat ki babon ngitip ya ka jing pen shoy ngitip ya ka jing kran ngitip ya ka jing batai bat ki ba pen bor ya ngi ru ban ngap ya ka jing ong jong ki wei ban ngi kwa ban le ka ta bengitip ya ka ta ka dei kum ka ta ka peer pressure gadon ka jing ong ba ka sur jong babon ka dei ka sur ka jong blai hanrei
Kasur jong babon kalak ban nom long kalak ban bakla bat kalak ban nom dai kasur ka jong blai. La dengim snam ya ka ka bau blai Ukraine ha ka jing em ka jongi. Kini ka biya nanti ka jongki ki babon ong ka tin ka jong dan ko maars pa anyo pun reungun. Bon na preng jugi gidai gibril ka bam shula tip yo blai. Bana kata kada kim kwa bang skam ya ka jing tren ka jo pol habo pen sau na ka banta jung i ban ong baka don ka jing ma kam dai yang i beng nyat sakman i dai ban song no hang ne shua hendrei na mar ki babon ki dai ki breu ki bam tip yo blai kim kwa ya kata kam tame ban skap ya ka jing tren ka jo pol ngam tip ha ka de puar ka bamata ka bengi don ha ka de yeng ka bakantang ka jong blai ngi don ha ka lu ka banta ngi don ha ka banta ka jong pol ka bengi snap ya ka sur ka jong blai ngi don ha brang jong breu ke babon ke bengi yat lan tilang klem ka jing tip yo blai kini ke bam tip yo blai na ka banta jong ki manjur kai banong yin mi no nang ne kile bat thai lut baro bat kile penlong ban penbor ban snap lut ya ka sur jong babon ban kata kadai ka ba penlong na ka banta jungi ka babon teng ha ka ji dai chong ka jing em ka jongi wala ngi tip ba kadai ka bom dai ro don ka por ka bangi tip bangi dai ban kren ngim not ban kren kadau ka long na mar ngi snap no jar ban nga kwa ban ong la da ka sur ka jong blai ka ba ula pen snow ka ba nga ba phi ngim kren ngi don ka ji kli ka ba kraw wa po so po kren ban pendep ya ka ka ba blai wang na ka banta jongo Ukraine baru ya tu namar bau play wong yo banong iki bapim dai ban mi nang ne bai ko warning bapim dai ban mi nak kata jaga henrei nak benta jong kini ki babon kim shamlas kam namar ki babon ki bam tip yo play ki ya bet jaga ju ka sur jong babon ban ya lang ban ya leg lang kat shabong babon kat shabong pat ba ya katang ya no lang para bengai upol hapeng ka bekum kata ka jiat danti hapeng shibon ki breu ka bam shamla te biu blai uyai pen snow ya kata bode kren wi ong na ka banta jongki bakam long ka ban mi nang ne dan bon ba ki kon samla Ihap no haga jing syariam gi babon namar haga jaga bengin snap ya ka sur ka jong blai ngi kwa ban snap ya ka sur jong babon ngi kwa ban snap ya ka ai ka biki wei ki rai lang ki kut lang ki le lang ban ngi kwa ban le ya kata kata ga dei ga jing chia haga jing dei ka bengi yat dan ti lang ba ka bengi kendu ya ki jing ai ka ba kraw haba u blai u la ban sau banong kam long ka ba bet ba pin leng rengi yat dan ti lang ba namar ngi kwa ya kata ban snap ya so jong babon ka benta ka balai ka jing hikahe ne ka tin ka jong blai ka bengi pen haba ngi yat dan ti haba ngim snap ya ka sur ka jong blai ong ka tin ka jong blai la dengi pule ka khot ka bakhat lai ka ong kum no na ka benta jong ki yo i ka ka babha ka blong promising na ka benta jong ki bala de pule ka tin ka jong blai nyu i ba sha ya lam ba kla ha ka jing shem ba ka jing kendo jong ka jing em ka jong ki sha ya lam ba kla ka tin ka jong blai ka bible ka thu na ka banta jong i ba don gal er ka ba be jem chai ka e pat ka ba kham kraw ba ka ba phen kham pen so kmen ban ya ka ta na ka banta ki nong ya duriao balese ya kata ka jingkran jong wa Apostle Paul ro kalong mar kongpong na mar makigyo i baka don ka ka ba don ka jingkermen na kabanta jong ki bakila ban ya syakman kinang perkhan baka ta ka jing ong jong Paul ka dei ka bom dei na ta daw gilas ngau shani askam haga jing yo i ka ba makikiman haga experience bad ka jing yo i ka ba bipek nagikmat ki jongki bat nang tagistang ban mi nang ta bat ki yat haga jing yat dan ti ka jongki haringa kwa ban ong wat ki jing shem jong aba jongpi i kumba ki long ki babiang nga kwa ban ong kala ban long ka babakla iwala kalong ka babha rei kala ban long ka basniu ladangim skap ya ka surga jong play kabukran na kabanta jongi ladangim skap ya kata iyat persai ki eryong ka besarkai jong ka jing em iyat dan tilang bai ka bogom kata
Prabangai baik kita kidai ke jing hikai ke bangyo I haka jing yadai jong ada tin ke jong blai haka jing yat nanti ke jong ki ngabar pi kum ki bangai bar kum ki kon ke jong blai kam tam ki kon sama ke be je haka jing yat nanti ke jing im ke jong abar jong pi kapan kenal ngabar pi ke ni ke lai teli ki benta naga ni ke benta jong ka tin ke jong blai ngin ya pe shu ki don ke benta ke jing hikai shu naga tin ke jong blai bat kum nong ile ha ngi kendu Iki eryong jong ka jingem. Kumno ngile hamai kendu iki eryong jong ka jingem haka jingem ka jong aba jong pi don lai teli ki benta ki bagan ni tin ka jong blai ka hikai na ka benta jong aba jong pi lada pipule na ka khot ka bak hat san hadu wa hat nyo ka pen kan mau na ka benta jong I bana preng jong ki haka shaki mi na ki benta jong ka Palestine haka yat nan ti bi ki yat yang baka duriau Mediterranean kire ban ya ki benta bi ki dai ban lai shapa rom rei ka tin ka jong blai kaong haden bamaki kerayat nanti kemudian snap yang surga joblay on the Bible on the Bible nak benta jongki kelak klet aki la sya ki ban rongno daga negal air jong ne keduriau ke air yong kala rongno nak benta jongki Barkili su penlait kum to kat sebagai lam na kabanta jongki kebamut kata kelak klet no ya katong kabamaki kidai ban yai Namar babalai kal air ka bagi syam ki kendo ha ka ne keduriau ka mamiki yat danti ki klet no e ka thong kim kan mau shu ki mut ban lai sharom hare kim la ye le shu ye ka ne ka air yong kala krau bor shi ka de ne ka bentah jongki kala don ka jing persang ban ye le kat bagi persang ban ye le ka syam ba ka krau shi ka de ka bor jong ka air yong mdei kum ki chat shong ni ki si ka ba manta Ki por ke ban barem ki breu ki shong ban ya kham tam ban king da ka bor breu kam shumla dei ko meni ski ke bamanta ke badan kham tam lambe ki kor ki bor bat na ka banta jong kini kinong le juriau habe kala klet no haba lawan ka ni ka eryong ka bala penki na ka banta jong ki la pen sak saudong na ka banta jong ki kim yo issue shano badai ban le bat hang ta la sha kat ba kan ya lam na ka banta jong ki kat ba ka ya lam ki do no wat ya ka bor ka badai ban ya le namar ba ka klan palat ka ta ka eryong kun samla bi je gidon gi por ka jingat nanti jong ka jing em ka jong aba jong pi ha ka bang em ha ka ka pertai ha mai kendo I ka jing ten jo ka ba krau ka bang em samla sak ya ka sur ka jong blai ka don ka por ka bang I wat la ding don ka ba ba ka thong ka bang I tmu ha ka jing em ka jong I tang tang I klet no na ka dau ba la len shop no nga ba pi de gi bor ki ba krau ka bang em la shu ban ye le ba la de nga ba no pi ni I no ngim ko ban ye le ngi klalong kinong sha job don bon ba la sha job no na ka dau ki jing be phalo na ka dau jong ki jing le ki babon ka bangi ngi shem ngi kendo ha ka jing em ka jong abat ka jong pi ka benta ka baar ka bangi le hadin bala jia ka eryong ka wan ban be ka jing em ka jong I ya thu ka bible ka tin ka job le ka khat ka bakhat pra hadu ka bakhat khandai la de people ka bakham skausi kalong bagi bread note ya ke jingkit ke badan hagan ke leng ke badai ki song ke bekan sai na ka jing em ka jongki ke ai kini ki jingkit ke bamaki ki la bread no nang ta ki la persang ke jing sha ban yele ya thu ka bible ka tin ka jong blai na ka banta bikin like em ke le persang ka bukum kata reha padeng ka bukum kata ka jing persang ka jongki Kidan ro ka jing so setting si ka de namar kene ka bor jong ka de eryong kalwan ban be na ka banta jong ki bat nang ta ka e ka bajia ka bible ka thoingi kila bread no e ka de jingket kine ke jingket kila ban kan thop ya ka bam ya ka di ka jong ki ya ka jing don ya ka jing em ka jong ki ya ka jan ya ka nep ka jong ki ya ka jing don ke ba kodor ke ba ma ki don Bahaga bagi yat lanti, deki bebon teli kita yo bagi benai ke bagi dai ban yat lanti, kidai ke jingkit ke bakodor. Kitar ke jungki gila bread no, nak kena kalian klang ban yo ban pelsting, namar gila so shifting, bayo kan ngam jelop no kena kalian, ki klet no ya kata, ye ke jing don kam ke bame ki don kam ki bread no ya kata.
ki kwa ban pensting ya kan galing la dengi pet nya kan gaktin ga jong blai bat haden bigla bread no ya kata kim don a show holiday namar ki kwa ban pensting ya ka ga maki kin like na kan ga jingkit ga na kan ga jing shapting ga badon hak bagi don ha pa ga duriao pra bengai bing bat kum ki khon samla ga bak ham so si ka de kata don bon ba na preng jongi on da ha bengem snap ya ga sur ga jong blai Allah bengalai kendo iki eryong ke bakrau jong ka jing em. Kabile persya ya ka jing em ka jong aba jong pi. Wat ka jing pos new ki bakrau ka bengi don ya kala sai kala sisngi. Ngim salengi bread no ya kata. Ngi bread no ya kata. Ya ki benta ka badai ya kala wei ka bengi perkat ya ka babha. Ngi klet no ya ka bagom kata ngi bread no. Wat ka badai wat ka jing penem ka bengila yorong iklet no ka begum kata namar onda ha begila tur persya ha ka jing dai jong ka jiat nanti onda bengim snap ya ka sur ka jong blai ka pelong bengi klet no ka dor ka jong ka dor ka bakrau tam ka bau blai ulai na ka benta jong aba jong pi kila ban long ki ai ka bengi don ka bau blai ukur ko re ka bakam krau ka dai wat ka jing penem ro ngila ya kata bengin tu no Judon ka jing kai ka bagi bri ki ong sisin balayak ka jing penem kata pinom do show lano wala de pilek kumno ro nganong kata ka jing hikai ka bakla Ngila bandu ya ka jing penem wat habangi ngim snap ya ka sur ka jong blai wat habangi ngi yat lang ti lang ba ki jing e ka babon bat habanga pano pi ngi snau bangim kwa ya le shu ngila bandu no wat ka jing penem ka bo blai wai na ka banta jong aba jong pi pra bangai be bat kum gi kon samla ki badon ha ka yeng ka bagantang ka jong blai nga kwa banong ki e gi song ka bagan sai ka ba pi don ka ba pele se pile jo posnil pile jo tangkai pile jo berkat pile jotmu ya ka thonga ba crowd jong ka jingem hanrai namar ba phe kan do shibon ki jingai dan ti ka ba phimla ban sha phi klet no ba phi persang ka ban ino e kita ka benta ka balai ka reaction ka jong ba jong phi ami kan do ya ka jingai ka ba crowd jong ka jingem ki kon samlang kwa banong ong gak tin ka jong blai khot ka bar ko ngi do no wat ya ka jingkerman Ang ka Bible da people yan nagkatin ka jong play. Ang ka Bible kim yo issue ya ka baro kaladum kasngi kaladum ubnay. Kim yo issue kan maho anda bigla bread load iki baro kim don issue bat ka bakhaddo menta kaday kapor ka mabigila do chingkermen. Haga jing dom jong ka ben haga jing shai jong haga badai ka por ban shai ka si haga por bigi klur ke dei ban mi don shu tangga jing dom sudah ka balatam ya thu ka Bible ka tin ka jong blai bar hapneng ka bekom ka ta na ka banta jong ki kem yo issue ya ka la jong ka jing penem bar ka la do ya ka jing kermen bar ka ta ka dei ki bre ka bala do ya ka jing kermen kem kwa shu ban yele ki bre ka bala do ya ka jing kermen ki i satang ka jing yap sudah bar ki bre ka bala do ya ka jing kermen ki le ki kam ki bam dai ban le wat ki balong ro ka jing le ran ya ka jing im ka jong ki habala do ka jing kermen ubriu long shu ko madai ban im ko briu baru briu bala do ka jing kermen uba kom uta ubriu ka shuru ban yele ya thu ka Bible ka tin ka jong play ngam tip kan nungut na preng jongi ka badon ne ka por ka bomenta ka bi gendo e ka kom kine ka jingat nanti jong ka jingem bar ha preng kine ki jingat nanti ki bi shem ni gendo ha ka jingem ka jong aba jong pi ki don ki ka bangi ni pen pau ye ki reaction ka bangi don ni thai no ban lech ka ying ka jong blai nim so bang shu ban shakriu blai nim so mentai wat ya la jong ka jingem ba teng teng i pen jot no ila jong ka jingem namar ngila do no ka jingkermen kat bagi breu ke dan ni ka jingkermen ki ngau tho ya ka dor jong ka jingem ka bobli wai Regi breu ke bam dol shu ya ka jingkermen ki breu ki ba kum kita ki le ki ai ki ba penjaburam bat ki ban nom pensngau baru ya ka mon ka jong blai ka jing le jong kini kinong kingling kalong natural na ka ban ki breu baro ha ka jing ya nanti ha ngi kendu ya ki jing e ki ba khau ki batur persya ka jing im ka jong aba jong pi kates ya ka jing im Kristen ka jong aba jong pi kalong ba kumnong i handle
Yaki problem ke jong apa jong pi ke eryong jong ka jing em. Happening ke jing nanti ke bi syam de kendo. Kalong ke basuk ban em ke mu Kristan habaum don kanu kemdon kinu ke jing berke eryong ha ka jing em. Habang yo lut i ke jubab habang ngi duai khamat jong blai. Henry nga kwa ban ong ke reaction ya ki jing ye kendo ke jing syam. Ki eryong ke bi syam kendo ka jing em. Ki pan pau ye ka jing jong apa jong pi. Haga jing em ka bangi em ka mi khon ka jong blai ha bu yat nanti ka partai lada phi pek na ka benta jong ka jing yat nanti jong kine lada ngi pen kot no tang kan ne ngi mdon jing germen ai ruem ka jing kot ka dei tang ka jing do jing germen sudah bad ka jing syajom harenga kwa ban phai ha ka ko por ka bo menta na ka benta jong phi ki khon ka jong blai ka bo blai ula pen em bal sul spa ya phi ki khon ka jong blai ka ba e yu blai bad ka ba sau tho kham ta me ha pen ka jing yat nanti ka bang em ka partai ngi tip ka jing ngi tip ka jing le ngi tip ka jing pen ngi tip ke jing tenjo ke babon ngi tip badon bon baru ki bala shabe hakab kom kita ke eryong jang jing em don ke bala klono don ke bala urno rega jing khat kalong hakade ka janmit ka pamanta ku ki prabu ke be je ngin snap ye ka de surga jong blai pi wan hakade ka jing ka bagan tang ka jong blai ban sha skor ye ka jing kran ka jong blai ban pen kan mau piang se shin sen pat banong bagadai ka pat dai ka por ya pi ban mi ka ka por ba pin snap ye ka surga jong blai ban sha ka jing lam ka jong blai rai philami no ban nang ta ki eryong ka ba phile kendo ha ka jing em ka jong pi ki banong ye pi ki jing do jing germen suda hagari ka por ka bantang ka kwa ban pan phai ye ki lai tali pat ki banta na ka tin ka jong blai ye ka jing germen ka bingidon ha ka jing dai kum ki pru ka skap sha skor ka tin ka jong blai ye ka sur ka jong blai kamut bangi ngi dai ki breu bat ki khon ke jong blai ngen nam ye kendo shu ye kino ki jing shem ke do jong ka jing em ngat wa yu blai bada prengi khon sama ke bi yat lanti lang ba ka tes ka ba khau ke yong ki jing tan ju ke ba bon jong ka jing em ke jing do jing german ke ba bon ka ba pi don ha ka jing em ka jong pi ngat wa yu blai ha ka de ka por lam ka ne ka ten ka ba em ka jong blai ha bangi pet ke ni ki lai tali ki banta ngin ngau tho bawat hapeng ke bakum kita ngin syam kan ya ka jing kan ba ka jing hon banginang ban shani ho blai da ka jing embaro pule ne ka tin ka jong blai hapeng ka bakum ka ne ka jing chia une usakri jong trai u ba hapeng jo ki breu ka babon ar spanyo pun reu ngut kidan na preng ji ka babon ki kirki ban mi kim kwa bal sabi ka sur ka jong blai han rai wai na preng ki sakri jong trai u ba le apostle paul u ba le snow ya ka sur ka ba blai ukraine wat hapeng ka bakum kata baro kele kulmar baro kele do jing german baro kem yo isu ya ka ba shai kala chisi kyo itang ya ka jing do jing germen sudah han rai hapeng ka bakum kata kaktin ka jong blai ka pan kan mawingi sai ki lai tali pat ki banta ki ba ka bible ka itho ingi daga khat ka ba arfuai heduk arfu sau la pi pule ka pan kan mawingi ya ka ne ka banta ne kaktin ka jong blai ka ba hapeng ka bakum kata haba uno breu ublas ngap ya ka surga jong blai na du ka por shwa ban stang ban mi ka jing yat nanti wat hapeng ka bakum ka ne ka jing yat nanti ru ha ka jing syam ka bakum ka ne ha ka ne ka por udang ngau tho ban ngau ya ka surga jong blai bau blai udang ran kan ban o usngau ya ka surga jong blai kat khot ka ar foi do ar fu sao ya tho ka tin ka jong blai usngau ya ka jing don kat ka jong blai o breu ubas ngau ya ka surga jong blai ha ka jing yat nanti jong ka jing stang jong ka jing em ubanang ya ka ta kham tam e ban pandemic jong ka skor ban ka do nut ka sem ka jong khmat jong blai o ta bre wat hapeng jing yat nanti ka bo dai ban yat nanti ya ka jing e ka ba khau jong ka jing em hapeng ka bukum kata usngau ya ka surga jong blai dan syu mano ya kata benang laban snap iwe pan kisu syap ting ya lade kisnau ya lade yo isatang ka jing ya pada ka jing do jing germen sudah rai haprenga bukom kata ublai wan ban kren padu kren hana ukren hiyo apostle paul ubreu jong blai ubreu batib ublai om dai hapreng joni ki babon ukren ha o
ban lang ba jong u pen sngau na ka banta jong ki ban ong u sngau ya ka surga jong blai ban ka gular ka jong blai bau blai u don rengkat na ka banta jong ki nga perkat ya ka bukum kata ki bril ka ban kong ki mismal snap ya ka jing kran jong apostle Paul ban ong na ka banta jong ki wat mi na ka de ka jaka snap u blai wong na ka banta jong baka don jing ma syakman mentah pada nga bukum kata wa apostle Paul pen sngau biang ki banong nga kwa banong yipi ublay udang keren nga banong ya kan gaway ublay udang don kan bangi kay kaban pelong na kabanta jong gitu gibriu kabala do jing kermen kay kaban pelong na kabanta jong gitu gibriu kabi satang ke jing yap kabala bread no ya ki sang ke bakan sai haga jing ede na ka jing em ka jong ki menta ya sngau ya ka bum takasur kadon haki kendet ya ka jing kermen kadon si sen pat iki begin pek kam tam haga jinge dei bakadang don kalat kalti na ka benta jongki beki dei ban light nang ta nga kwa benong bahap preng ka bekum ka ka jingjia ka penpau bat ka yatho na ka benta jongi bahap preng kini ki jingyat tanti ki bril ka bagwa ban snap ya ka surga jong play bahap preng ki jingyat tanti ka tes ka bakraw wat na ka dei ki way ki kelano ki way ki sharang no ha ki eryong ka bakraw jong ka jingem hanrei una usagri jong try kapan kan mau yungi bawat hapneng ka bekum kata ublay shamlino ublay shamlino uang bau don rengkan hakabakum kata ke jingcia kakti ka joblay kam shamla penlengkot no berkakti ka joblay kam shamla penjai no nagi priu ke besngap kwa besngap ya ka sur ka joblay buan na peneng jungi ngim kwa besngap ya ka sur ka joblay hanrei ka besngau kemen kalong bau play uyai pen kan mau ban bodien bat ban yai kren ban pen kan mau na ka benta jong gitu gibriu kam tam ya bas ngau thu kam tam bikin tip ya kan ga way ba don ublay ba peneng kata onom ino bun dorkat na ka benta jongki ka jing don kat ka jong ublay om day uday u angkor u bakraw tam ubala ban shania ha peneng ki jiyat nanti ki babon jong ka jingem kon samla be je ngatim ki jingat nanti kim dei ke basok ki jingdo jinggermen ke babon ki ryong ke balance shop ladangi pek ban pek ya kalau ai kalau sai kalau sisi ka thong ka bingi don ko mo ong la dei bingi la dei ban pek ke jingdon kam ke babon jong ka jingem ka por ka nang ya ki kam ke jam ke bingi dei ban le ki jingdo jinggermen ke babon ka bingi don ringa kwa ban ong wang kor ba kraw tam ba phila ban shania ka dei ya ka de wai ba pin so tho ya ka jingdon ka jong ba shamla penlengkot no ban ino ya pi wat hapeng ke jiat nanti ke ba pi don hapeng ke jingdo jinggermen la de pila dei ki kon ke joblay ki bla snap ba shashkor ya ka tin ke joblay ki bla snap ya ka sur ke joblay wat hapeng ki jingyat nanti ke ba pi shembe kendo ublay udang yai kren ya pi ublay udang yai don rengkat bat pi bat unom ino ya tho ka tin ke joblay ka benta ka baar na ka ni ka tin ke joblay kai tho yingi kat khot ka baar hu sa we tho ker yong kim shimla khang lat no ro ya ka jing thu joblay na ka benta jong apostle Paul bo dei ban poi ro sha ka ni ka thong ha ka jing shisha o apostle Paul ha ka bakum ka ni ka jing chia la dengi pe le sengi la ban ong ba ka la dei shisha mat ka mon ka joblay bo blay sha yo apostle Paul bo le sharom ban yang khmat jong kaiser ban sha bishar ban le se kam dei ka mon ka joblay ka bakum ka ta usha ka bakum ka ni ka jing chia begin chia ha ka jing em ka jong o ringa kwa banong ka tin ka joblay ka pan kan mau na ka banta jongi ki ba bon na preng jongki kala shifting shi ka de kila shifting but habai kila shifting apostle Paul pun kan mau na ka banta jongi banong to what shifting kadai namar ong ka tin ka joblay u ka sur ka joblay ka kran na kam tau apostle Paul ban pan ngau banong what shifting kadai ya me ban yang hakmat jong kaiser kam nei ka jing khang lat ka jong play ban pen good no na ka banta jong kham tam hap nei ka jing chia ban u play sha yu bau dai ban le shata
Rei ka jing pen krek ka ba kham krau ka jong blai ka don na ka benta jong apostle Paul ka jing pen krek ka jong galong ba ha bangi pet ye ni ke eryong ki ba dei ban yat nanti ki jing shem ka jing no ka ba dei ban yat ka don ka benta ka ba kham krau ka ba blai upen kreyu ban ka ta ka long kham tame ka jing thmu ka jong blai ka long bu apostle Paul u dei ban yang ka ma jong kaiser ban sha abisha ban pla ban ya thu ya ka ka bau blai ulale na ka banta jongu ha ka yang ban yalap ya ka gospel ban thu ya ka jing pen ka bolaman lambo Jesus Christ ya thu ka Bible kan ke history jong ka jingat nanti ka jing chia jong no panget u ba shakri jong blai ha bu yat nanti ha ka jing yat nanti jong ka jing ka jong u blai wan ban kren na ka banta jong manung Paul kan ka we ka bang kwa pen ong ya me Kani kadai ya me ba me de ban yeng khmat chong waisar ka thong jo me kadai kata kam dai ba men kut lo hang ne ba men tngen hang ta ban ong bala pelaj na ka benta jong me hari ka thong jo me kadai sakman ka ba kham krau ka ba me dai ban yeng kani kadai ka tes na ka benta jong me kani kadai ka benta ka ba me dai ban yat lenti rengkat la me ni ki breu ki bobon ba gen tip adonu blai ba em Bagian tip ya kata ya kakti ke jong blai ubadon bor bat nang ta wa apostle Paul ula kren na kabanta jongi open kan mau na kabanta jongi ban ong baka thong jongi kampat semla dai hang ne ngidai ban lek seduk ka jaka ka ngidai ban lek ban yang khmat jong kaisar ngakwa nong ba omdon kanu no ka jing kala ban pen kelai ka jing thu ka jong blai ha ka jing em ka jong ap jong phi prap ngai bi Anam dan kano ka jing ka bala ban pen kala ya ka jing thmu ka jong blai ka bau don ha ka jing em ka jong aba jong phi dei satang ondang la reject no e kata rela denga ban phi ngi priang e jing pen krek ka ba kham krau ka jong blai pra bengen ngin kelalong kinong kla ka ba shisha na ka banta ka karteng ka jong chiso Apostle Paul umdai mel shepting udai ban lek hakman kaiser udai ban lek sharom udai ban sai ga jing penjenjar kata kata ka thong na ka banta jong ka ba udai ban lek ki ka bingi shem ni kendo ki banga ba phi teng teng duai binong ablai pen lek inga ne ki jing ka bingi shem kata ka ki jing duai ka ba ka jing sisa kum ki bangen ni de ban duai binong ablai ka ka jing thu ka me don yanga Tenanti bat irap na kabenta jonga bungan poi kata. Apostle Paul kata kadai ya kajing em ka jong kaba umdai ban kutang tau dai ban le cheru cherom bat kaba ngau men kalong kabenta kaba lai ne ka tin ka jong blai kat khot kaba arfusan la depi pule ne ka benta ka tin ka jong blai ke tho inge bo Apostle Paul open kan mau na kabenta jongi ya kan ne ka benta ne ka tin ka jong blai kadai kham tam ya ka jingai ya ki kular ka baudan hau blai bo em ya ka jingai ka baudan ya ka jingai ka baudan ya ki kular hau blai bo em kata ka dai ka bo Apostle Paul pun kan mau la depi pule ya ka de hot ka bar fusan na ka ne ka benta jong ka tin ka jong blai ki kular ka jong blai ka bo pun kan mau na ka benta jong Apostle Paul na ba kumta to seu shan pi Korang ba na mar ngay yaw blay bakan long kumta kumbala kren hanga hanrei kadai ban kenting no yingi nakaway na hakaway kadawlan nong ong kaktin ka jong blay once now shifting ku kirang ba ong ka Bible kaktin ka jong blay habo Apostle Paul upang snow uong namar ngay yaw blay kan long kumta ro ken ngay yaw blay Ublay ubala kren hapreng ka bagkum ka ni ka jingchia ukren na kabantao Apostle Paul upen kan mau na kabanta jungu ban ngam ya ka jing don kat ka joblay bat gum joro kham tame ba preng ka ni ka jingchia kapen kan mau yangi ba Apostle Paul ka don ka thong na kabanta jungu bat ka tin ka joblay kapen kan mau yangi Apostle Paul ang ngawi ka ni ka sur ban pen kan mau yiki banong ngadon ni ka ni ka jingek jong ka jingkular ka joblay ngam artatin Bahapreng ka bagum ka day ngam arta ten ay ruem ngadon ka jing scam bo blay ubang syakri uba khat na kabanta junga kabangaday banlay sharom bangaday ban yenga kamal jong kaisar warapreng ka bagum kinero ngakwa banong ngadon ka jing scam bat ka jingen kabangam shifting ay ruem bo blay ula ban penlaj na kabanta jungi
Ula ban penlai wala daga dai ki jing julor ki babon ke ladon ki leng red ki leng kenda ka leng ka bahe ka bele shangro ka la julor shi ka dai e bat ha preng ka bagum ka tai ka jing chia wa po support la pen ka mau ka ka wei ban ong ngang ngai ya ka ka wei ba ki kular ke jong blai na ka ban ta jungi bon penlai jing nang ne phi ngai ko ki pra me ki be ja Ni don ha kana ki jing ka bagantang ka jong blai ngam tip ka bagum ki no ka jing ai nanti ka ba phi don re tang ka wei ka bang tip ka ba don kam e ba phin man yi ka jing khu ka jong blai ka ba phila ban poi sa ka thong ka ban lai na ki ni ki jing ai nanti jong ka jing em wat ha preng ka jing e ba phin yo ka jing chom ka ba don kam ka de ka jing ai ka jong phi ye ki kular ka ba blai onomi no da le le ro e ki pre ki bas ngau ke badan ni ke jingai bar ki bat tip ke gular ke jong play wat hap reng ke kum ki tai ki bat scam ki nam plat da lei ru em kin sno be ha ka jingai dai wat hap reng ki jing ke bobon jong ka jing em na ka dau da people ke tin ke jong play ka khot ka bas sau plai do bas sau pu sau lei thu ka tin ke jong play u play om tang bo plai em yo apostle Paul Ubadai ubreu basngap ya ka surga jong blay ubadai ubreu jong blay ya ka bau blay ula pen em hanrei ula pen lai em ro ya ki wei ki aspa nyu pun rengot ya roy utrai kadau ka dei tang ka wei na mar bau dan ubreu jong blay ha ka bagum ka ta ka jaga ha preng jong breu ke bam tip yo blay baladam dei badon ubreu jong blay kin kut no ha ka jing du jing kermen ka jong ki ban ngam tip ka e ka ban jaga story Hari nama dan ubriu jauh belai, ubrang snap badiol snau ikat surga jauh belai. Apa yang kita jingdo jigerman juga babon kita badan. Kibriu kita semle isu ya kalau say. Apa yang kita begum kata, unel jauh ubriu jauh belai upen kan mau yaki. Barka ahiman sim nak kebentar jungi ngam tip anda habikila like nak kata kajaka. Ka kita bikin ong yo apostle Paul. Ka kita bikin ong. Nama arba, nengkong kim semla ku abal snap. Mentah ka ka beginang hakaba maki inde kala like na kata kaduriao berkata ka eryong ka baki yat dan tilang ba ka beginang ngam art tien kata kala de ka jing pha ka ba khrau jong ubriu bas ngap ya ka sur ka jong blai bat ban pha khma jong ki wei ya ka jing khrau ka jong blai ngadwa yu blai bana preng jong ki kon sama ka be je ki ba blai ula plem balo sus pa ki breu ki bas ngap ya ka sur ka jong blai ki de ban ki breu ki ba preng jong ka jing do jingerman ha preng jong ki jing e ha preng ki jing ele ha preng ka bengi pe ya ka jing do jingerman ke imlang ka salang kalong breu ka man breu kendai ki breu ki ba ka bakum kata ka jaga kindon wal kadai bandon marway komadon apostol Paul bahaka bagod ki wei kin yo i ka tiga jong blai bo blai bengi sakri ulang ba em ya ro utrai bo blai bengi sakri ulang blai ba em hakani ka por ka ba manta ku ki prab nge ki be je ngam tip ka ka ba pi don kam ka jum ka jong pi hare nga tip tang ka ni ka wei ka ba pi don ha ka ni ka yeng ka ba kan tang ka jong blai ka daw ka long ba pi kwa ban ngap ya ka sur ka jong blai Kadang kalau berpikir ban skap, ia ke surga jong blai. Bala de pilalang ban syashkor, ban skap ia ke surga jong blai. Ngakwa banong utau ban yalam na ke benta jong pi. Ki kon sama ke be je. Ki prab nge jong ka balang. Haga jing yat nanti jong ka jing im ka jong pi. Bala pilalang ban skap ia ke surga jong blai. Ngakwa banong ublai unyalam ban unten nanti pi. Wala dekat day ka bapidai banyat nanti. Hapadeng ki jingyat nanti ki badom. Hapadeng ki jingyat nanti jong ka jingdo jingremen ki babon. Hapadeng ka bakum kata namar pis ngau ya ka surga jong blai. Wat hapadeng ka bakum kata ka surga jong blai kadang kren ya pi banang kokon. Banyo i ka tiga jong blai ka bayalam na ka banta jong pi. Kon samla be e je. Ka jing im samla ka de ka por ka bakodor shi ka de ye. Kajing im samla ka de ka por ka bapidon kam kham tam e ya ka ti be ka jing lam ka jong blai ka por jong samla ki jing pasio ka babon ki sur ke babon ke bawan piwa ban snap ya ka sur ka jong no ha ka pikwa ne em ban snap ya ka sur ka jong blai ha ka ne ka no khai si ka ba manta la de pila kwa ban snap ya ka sur ka jong blai ka ne re ka por ka ba ka tin ka jong blai ka khot na ka banta jong e bangin IT la jong ka jing em bad banong try to shim tu penyat betul yalam nak kebentar jonga. Na pedeng jong pigi kon samla
Kibah ka jing yat nanti ka ba piyampi gando ya ki eryong ki babon. Wala da pi jo blay kadon ka por ka ba pi sngaw. Ka ba pin or pin kalana. Kadon ka por ka ba pin sngaw thu ya ka jing kodor jo ka jing im ka ba blay ulai. Kadon ka por ka ba kasur ka jong blay ka pan kan mawi pi. Mana ho ni ka por ka ba mta banang try. Kadon kam ya me. Mana ho ni ka por ka ba mta banang try kadon kam ya me. Kon samla ba ye je. Kapor ka bangi im ka di kapor ki ba Saudang ka bangi i ki pri ka badal saudang ki mlang ka salang ka sneu ka chat chi ka de ye. Ki eryong ki babe ka babon ki pri ka laklan no. Ki ladu no wadi ka jingkerman. U blai u khat yang nga ba de pi. Ki ba de ki kon ka jong blai. Ka ba blai u kren bol pasiaw ka donut kam sim ka jong ba jong pi. Bah peneng ka bukum ketab ngi don ha peneng kita ki babon. Bangin keren bat pel sngau iki weipan ban plash pang jisu. Bala dengar pada pingi ngap no jar. Ka ka banjia. U soitan unyo bala don bor. Ngidai ban keren ya ka jing sisa. Ngidai ban plang ngidai ban ya tu ya ka jing sisa.